ngidap da kajing sungkumen ka ba crowd do kata baya ka ni ka film karam ngin sawan sa joy darwa iin darwa susuyan pila pan arti tiani nga hindi kajing ik jongai phi kanam kala Arpsan District Library joy KSU kan long khatway ka ba RBG ka ba sanbat ka ba news poa try ko vi ngin sa kindo komplisibon amen KSU Students Union KSU umulong bat modema unit haga katan rio zerik naitung kalalit ban khang tala ya Meghalaya Rural Bank umulong branch halur ka jingkno burom ya lehniam Behdeinkhlaim ka sendrai tu ber wat hadin balapan bana shuti dak office u deputy commissioner jong for west JNC hills ka seng kala shim ya ka senjam hadin ba ka bank kala penlong tre wat hadin district nakabanta ka jing lehniam ba kongsan jong kitna ha ka jugo por ka seng JNC National Council JNC Western Zone apo ka jingalam jong vice president Donki but president ka Lasking Block Circle u Iman Mi Dewi Suchang ilalit ban khang talay ikat tu kan di bang ka leng ka west JNC hills namar ka di ka jingbam burom ya ka di ka jing lehniam